Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hagasngi thodeng jong katayo kumbashi spa arpun reungut ki samla ki belawan chakmat hag jimpule ki jongki Lyngba ki kerdan ma pero bat ki samla ki badon ki sap ki phong ki ba pero ki layo ek Khusnam bat ka jingpun ko buram na MLA ka nongston uba Gabriel walang Lyngba ka program ya ka bala tibru kum ka third MLA Excellent Award arhaja apusan Kita ki shispa arpun reungut bat ki bala yo ek jingput ko buram bat ki Khusnam ki kentup ya ki samla ki bala pas bha ha ka examen ha ka SSLC kentup ya ka samla Mesari bha lingdo kabala poi ha ka 14 position but kabala yo hado khandai pulai point san not percent na ka si not high secondary school Shillong but kabashong basa hashnong lad waitang but usamla born winner marngar ha ka 17 position ulayo khandai pulai percent na ka school Anderson High Secondary School na ka shnong mawyong lum sentiu ka bachelor's degree ka master's degree PhD kumjuru eki samla ki badon ki sap ki phong ki pher ha kte kasni ya kte ki samla ki balawan kham shakmat ha ka jingpule UMLA ula airu mar arpo wajar tingka ka balongkum kadak jong ka jing aimin sim khnang ba ki weiru kin yai minot bha ha ka pulikot bat ya ki wei pat la ai mar 100,000 tingka ya kani ka program la panlong ru ha ka hall jong ka school Anderson High Secondary School Nongston Habakran ha kate kajing lang uba Gabriel ulong ba kajing ubreo ka daptang da kijing bat kijing tenju hinrei habadon ka thong kamde ban pensha score ye ki bamdon kajing mentoy bat ya ka thong de ban bu ha ka donut da ka bashim ya ka rai marwai klem da sha banda ya lam da ki wei ya ka jing hinrei ban shanya halade ha kate ka si lai don lang ru uba garot LSN Daik Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ka kong Balarinas Aim ka District Sports Officer ka West Khasi Hills District ka kong WA Soklet ka Principal ka School Anderson High Secondary School bat ki kami ki kpa ki balawan bansa kilang yaki ha kate kasngi Ibaro kibayowa lari do burong di kanong stoy kirawan ra e kanong stoy makanang kiu shpan nilon de jinkerman nagonda kan lawe kanong stoy de purnai kan shong kiti jombi but nasro konon abo blame ma khaw yana de pi ha kani ka slap pe udon laga jom ka jingimu yo man uwei ko we don uwei ru om bangare bare ku bahe nilong ki bakkarpan phala ijong bakata ka jilong karpan ka jumi to bashil bo apo adan kantiu galade yalade rangka ka jimi ko jom lai antai segi ba ninang kiu ha ka jimi ka jumi la ka jilong nat la ni ha ka jilong minsil ba ninang yo di kerdan ko khamba kata ninang bude ka na mau gidom tang kat prangot di bayo ay 50% untuk ko 50% au snam mencem snam live nyowot mentau snam nrep sangot tambah percentage kelaman kieu bagi bayo tanah ke sport kalau san undang tong ya jing sapti na tentang ini no yo award